Khublei shibun na ka bynta i kong nongpynïaid ïa kane ka program ha kane ka step kaba mynta. Te ngan pynithuh shuwa ïa lade, ka kyrteng jong nga William Jones Liang, nga shong nga sah ha Nongkha Ri Bhoi District. Bad nga ïeng hangne shi bynta ban pule ka poetry kaba la jop lyngba ka online poetry competition kaba la pynïaid da ka District Election Commission hapoh jong ka jingïadon bynta lang ïa ka Office of the Deputy Commissioner Ri Bhoi District. Te poetry kaba nga la thaw ka dei ka halor jong ka theme kaba ong Vote Ready for Democracy. Te kane ka poetry nga thaw ha ki 10 dkhot. Te nga ai khublei National Voters Day lang ïa phi baroh, khamtam na ka bynta i resource person jong ngi, iba la don bynta lem ha kane ka jingïalum lang ha kane ka step kaba mynta. Te ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan ïoh ban shim bynta ha kaba kum kane ka jait program, khamtam ha kaba nga la jop ïa kane ka online poetry competition. Te hooid kiwei kiwei ki competition, ka jingrwai, ka pawar, nga la ju shim bynta kham bun sien. Te nga ainguh ïa U Blei ba nalor kiwei pat ki sap la ai ruh nga ïa ka sap ban thaw ïa ka poetry. Te khlem da pynslem shuh ngan pule noh ïa kane ka poetry kaba nga la thoh kaba don 10 dkhot. Ka poetry ka sdang kumne. Mynta khyndiat ngan kynmaw biang ïa ki por ba mynshuwa, ki por dang lung ka jingshemphang, ki por dang rit ka rta. Por ba ngam tip ka trei ka khih, nga tip tang ïa muja, im lang sah lang ngam kwah ïa mih, synshar khadar ngam bna. Mynta haba nga la samla, nga sngew khih met khih phad, haba ka rta 18 pura, ka hok la jong ngan mad. Balei pat ngan dang kwah pynslem, haba la biang ki ïa, kumne nga ruh ngan ïa mih lem, la hok ban ïoh bynta. Ka hok ban jied ki nongmihkhmat ha la ka jong ka mon. Ka bor ban jied nga hi ngan bat, uno budang ngan ñion. Ba donkam eh mynta ka long ban leit pynrung kyrteng. Kam pher la jngai ne ha la shnong, la hok ban ïoh ngan ïeng. Ki kot donkam syrnot sngi kha, kine baroh ngan rah. Ïa la ka rta ban pynshisha kumba sorkar ka kwah. Nga da kyrmen kam kin seisoh, kumba nga thmu nga thrang, ka dur EPIC ba ngan sa ïoh hangta ha la pli jingkhang. Ngan da pynshlur, ngan khot ngan wer, ki lok la biang ka rta. Ki dkoh matlah, kata kam pher, kin ïoh la ka bynta. La don jingeh ne don jingwit, ne kwah jingshai shuh shuh, helpline number ba saw digit u don ban pynsngewthuh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.